Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka arpo kendai teri gubernai naiwing arajar arpo wei kedai ke sengi ke bansa jingkin mau ye ke yeng ke sem jong ke kong rilins emli na ke snong nong klau hadin bagani ke long yeng ke bala syong la sa la bon snem ha yeng trap ibadjat ha pedeng ke jingduk bad hagani ke sengi pat da ke khamat ke bapu samrke kila yo ban syong bansa no ha ke yeng ke bala siang da ke dau bilat ya kepala pensiuna bat ais ngobha dekat Joint Action Committee of Passenger Vehicles Mairang. Kajing pensiuna jong ni ka seng kinongnya akali ye ni ka yeng ka dai lingba kajing lap jongki menba kidang ya tawir keleng ki snong hapo ke district ban late sam jinyarap shiki long yeng ki baduk naga daw kajing wan lin shop jong ka klam jing pang COVID-19 haga sen ka baar haga ni ka jilna Meghalaya. Badai namar kajing bemla syashu jongki ban syupet dalaki khmat ya kajing syam lanot jonggane ka long yeng kala penlong ya ka seng ban syem ya ka rai rangba ban pensna no da ka yeng ka batmai ha kajing IT ya gani ka yeng la Saki Lang Dao Deputy Commissioner jong ke Eastern West Khasi Hills District uba W Nongse harengkat kajing don lang jong Additional Deputy Commissioner ke District uba A Nongbri nang tadi Presiden Barangba jong ka seng kinongnya kali haga jilla Meghalaya uba W Jerwa kidkhot ka seng kinongnya kali ke JACPV Mairang usordar kasnong nongklau ki seng longkme ki bahayeng hasem bat ki wei ki bala shakhot ngobha hagani kasni usordar jong kasnong kinshi bangla ula ais ngobha shagani ka longyeng de ki naps aj bade ka Bible na upastor Shanlang Warjeri kinong keren hagani kasni kila perto bat ai ka jingkerku kerdo ya ka Joint Action Committee of Passenger Vehicles bakilala shisha ban le ya ka kam ka babhan ki babhatam syaka emnang ka salang bat kila ai men sim shishu ya ka seng bakandang la ban peteng ya ki kamle isn a jongki ya ki longyeng ki badok bat ki ba syam jenjar nang ne shakman kilalong ki benefactor kinong lebha ya kilanot ki jenjar bersyak ta khamtam hau COVID-19 kade ke ba khamnyar ba phin lap ba ki seng ki ba dala ka jong ka umsep kin ya samlem ya ke ba ki kamai ban ai lem yo baduk ba jenjar katkum kajing sutu janga kita bu dah target mentau senam kila identify but kidang sinaru kidang don kajing sinayaki under construction hadu saus pa lai po arteli yeng kum kane kade hapo rikasi jantia te kade target ke bahe ba nam tip hadu karno kilala ban penmi phon lese la dampat dap kidang sei sinang sei te hadu katni kidon kamensi merap kide sisha kibron kamensi merap te henry kasyong hakinong yalam lara kinong yalam kidon kejumut kabasai kabumut ba kijing thmu jong kiru kinlong bet te ngai kajing kublai ka bakarpang yaki na kamenta junga kade kasin ban kong ru ban wan hakane kasnong kade kasin ban kong ru ban ui ya kane kamle bah jong ka JAC kum ka kanhun hoi phimdei ka sarkar phimdei ki bayadon kti hadu kata ba sarkar hendrei fitre hi ya ka ek ba mulumala ka sarkar ka le kumta ka sarkar kanomla ban le lut parok hoj ya ka ba kipat ba ki don kam ka sarkar ka itu kala jit chua da kisnam na yo so mene usodar wang ba kim hap ka BPL list
na kata kadau ki kim sem la cha jit lani syakmat banwan haga list jong kita kepada benyo jing yarap mak sarkar nila ben ong ba ka sarkar klampek henry ngate ngan ong kumne hapor bangi ka sarkar kala ya kata census operation kabumut ba kajing nyau khana samari jing tho khana samari ya kinong shnong bor khoi kile tang sisin si posam te ka ba khadu kadai hawar haja khadwe hawar hajar khadwe te mentala dei ban le biang da kawai te menta nginak pan khre ka simpon ok khandiat na ka daw jong uni covid hi te hnrei nanong pi ka jingduk kalong dynamic ka kelaman kopor kidon kilong yeng kibala biang hakato kopor ki keladuk na ka daw king ya kenduk jong ki hakajing em hendek kidon ru ki beduk ba kila kala ruspa kansan te kumta ka BPL list kan sakala hadin first name kan sakala biang te ngayo so mene ikong bade yo ya kan kicing mutoy na ka seng ki nong penyat ya ki kali kamai impat siam ladon haka list jong ahja khatwe te wat su ya kata mdai ba sarkar ka le silang ka klami thu yapi henre imat pidai inong song ibawan kham hadien jong ahja khatwe la ne hakata ko por kimpat don la ka jong ka yeng ka sem ka ba banhap ya penrung haka list jong ki BPL nama ya ka BPL list ni sim ni sei na ka jing tho khana samari te henrei nang ne sakmat ndala tho biang ngangej usodar rengkat ki badai ban pej ya ka sorbe kin pej ba sobha penrung ya ki badai hok namar ngasutu kali sarkar ti kali sarkar kindon ki ban sim kabu ki bakwa rung kat ba kim dei ban rung hagalis kat ba ki badai ban sya penrung pat kila sya kentai no te hendrai ngan ong epi hagin sya hakaba ngi tho ya ka khana samari lane ya ka BPL list ni sorbe ngi ju ai ka por ya ki pajba bakin iwa ya ka list bakin man pej wan kam claim lane ban ujor man persya ya noi no bom dei ban hok ban ton to list teng soba phinia sim mentalang hakata ka bantaru namaladas ka sarkar kalawa ay galis sim salia ka peni ba pi pediang ndan bo biang kinong tay sarkar kembiang ki sodar kinong penia je kisnau kembiang mar omla ban tiplu ti jing don jing em ki bru te lada phiwan hi kum ki nong song kisnong bania sim menta bat ka sarkar klempep nyinyo da galis ka kambiang te habang nang ne sakmat ngin sa sedang ya ka census operation te kamhadin ka sami ka BPL list nga kerpat ya ki ba kin subha bane sim mentalang hakata khnang ba nginyo ya ka list ka babiang mde ba kan no silang ban penrung ki bom dei hok lane ban kentaj ya ki bade hok te kumbala pensngeu mene na kalian saudar bat ki we hakbede ban ai saka free connection ya kalaj hagan ke jeng na kalian jangan ngan sapen ken mau ya kin tre jong ka MECL kiri kidon katarkat kadon rukoy ka jaj scheme ya ka ba ki kide ban le 100% coverage ya ki ban ai light electrification kyang te na kalian jangan ya kata dengan sale ya ka barangkam ingan sa pasiaw lang ba video batu sodar de ba impek ba kane kalong yang kanyo yiki jing yarap su nganom ong menta ka ni sapek ni sa sorbe ni sia perkhat ni songlang bat sodar bat ki bru jong kasnong te ngatrai kanom long ka jing i hangne tang ya kane ka yeng te ka insayo su lese sai sin ai kublai ya ka GSC nadu ka sengkemi bat mapiru ka unit na po mairang ngakit bok kiru yang epi ba pinang le bha su pinlong ki benefactor jong ki bru sisa ki ba don kam ya ki jing yarap
nama kasur kar kamla ban ai season ai ya por khoi kadon laki jong ki target manusnam te nakaleng jonga ngan pej ba ki bari hok banyo ki de banyo kata ka ba ngang so ba kade ka ba hakmat e te ngai khuble yi kong ibala yo jeng mentoy na kane ka jing erap jong ka JC nga kermen pun nomdo jeng kermen wala da pa ka yeng don ha ka jeng bombyang ha ka met ka phat bat ka bor perkhat ru te ngi don tengkar kan opi hasenda jeng pi te watu jeng kermen jing yu jingai jong gaji isi mo nadu tiki por hapor ba kiyaya lenti ban kener ki jing yarab sha ki longyeng ki bedong ka ba ki la sedang sha na ki para khot jungki ki para drivers jungki na kama hatu ki por ba ki ong bangin nya sedang ye jing sam khaw mo ba le chidong bat ban le ban yeng sha shluang ban le kit yu khaw shluang hatu ki por ki dang restrict ya ka jing yeng jungki kali ma teman ka por sa earphone ban hab banyak isu ya ki pas mo karpas ban yo ban lekit ya ki yo khaw bot ki we ki jeng kam ka ba ki sam hapo ki shnong ki thaw ka ba nakaliang jung ki i ba hilong yeng ka ba idon kam e te kata ka pedeng kata ka jing ya lenti jong ki la yo kata ka jing shai mo lane ka le si kadon ka bor blay national debt ka bo pasiaw ki ban ong le no da kani ka kam mo ha ki poi ha kani klong yeng bu ki iba ka jingduk ka jingjinja mo ki shong tang ha ki jing trap ti ki la yarai ban sedang ban taw no ya kani ka ban taw no ini ka ye ka de ka kam ka ba bha hadu kata mo ka ba ngi hap banyak pertusya ya ka leadership jungki ya kata ka jing long nong yalam jungki ban ya hakani ka thok mo nya thrai kam dei besuk iki ban ong bangi ban kular ban chna na ya kani ka ye ka fon ka baki kirman banyo nga thrai ka dei betang ka jing eno senyang jongki para driver num don nang ni nang tai mo bat kumpul ong isodar kan si bangla mane batang si pia ru khamla wan ni khampat la tang si pia ru ha kani ni sam rei si ai kata ka mesiem si balen pat ni tip scam ba i in la ban pendap ya kani ka kam ti pedeng ka tu ka kerdu mo ni tip bawat ki driver sa ka tu ka por ki sem jinge ba namar ka kali ka ban ka kamai la bun ka bakhang la bun ka baset ban ya ka bayo ban ya ban dakit ban daya ru hab ya sisni chong sisni kaya kumta ba ka jingkit passenger mulong bakit akipor memenswa mo na ka jing tieng ya senang jempang covid-19 ti hapring kita kijing ki bubun hanrai ki klem kan randien ki klem sange bat kani ka ye ngatrai ladap ka por ka bubyang pa tingi da ai kublai ya ka ni ka joint action committee hapo ka jing yalam jong i president i balen ba ilala ban pendap ya kani ka yeng menta ka sngi ban yo ban pleno tan ban IT no skini ki try debat kat kum ke jing ekran bat i ke jing pensngo jung i mo hanga ba kidang buon ki jing tu kidan ki yeng ke bamentar kila mo kila ya sedang mo ban yo ban IT tingkit bok ruang ya kasang hi bakanang yo mo kita ki jingerap ki ba nakiwe ru le se kani ka jing ka jing pli ya kani ka yeng menta kasni kan kendet benrew ki bubun bakinya snok tilang bat ka GEC banang la ban le bun ba ki kam ki babha na banta ki besuk beduk ki besuk ki badan kam ya ki jingerap nakiwe pan ti ni ai khuble yi kong relance imli lembat i kurim jung i ki kun ki ti ki belayo ya kani ka yeng menta kasni mo ka jing ku wan nalendat kumbong mo tu kide i badan bok tam ko mo belayo ini ke yeng lalat na ka slap lalat na ka air lalat na ka shit sngi mo na ka ha ite yeng trap i bokisong menta mo ti sumar bahaya ka yeng ka ba la ai sngu sorong mo bat yai kama yu blai ha jing duai jong phi bon nang the jing ket khu ki bobun jing ba sa phi
Habidai begini kalong yeng nagaliang jungi ke sunong ru habangi don gilat kilenti ngilaju persang ban kner ya ki jing Arab lada kalong nagaliang jong ka sunong lanai ka seng samla jong ka sunong bat ki balang baper ru ki syat wan ban pa ya ki jing Arab ki basolam na beta kini ngesem te hot kat bandai Arab dagayeng nagaliang jungi ka sunong ru nyim la ban Arab nagaliang ka sunong Andrei ngila persang bantau kilat kilanti kumdo ban Arab ya kini kalong yeng ngila lit kendo yo video kata kapor na beta ban penyo jing Arab lam na beta ka yeng ya kini kalong yeng Andrei ka besnu bok pat kalong ba nagaliang jong kini kilong yeng long sam kirang suwan sibet ha kini ka sunong jongi ha ka sensas kimpat dan te ngila ya pet ya ki sensas na benta ke additional list jong ke BPL te blok kim dan kada jiaba idan tang ha ke sensas nagaliang i video kular ban Arab te de nak ta daw ba nagaliang jungi ke sinong ni sam song thaj ngila persang banwat ki jing Arab kilanti khamtam na blok te habide bakine ki central scheme hi ka hi ba kim dan ha ka list jong ke BPL ki ngisam jing ban penrung ya ka jing Arab te ngasudon bok sibon ba nagani ka seng ki jong pi don kata kamin sim ban Arab na benta ki long yeng ki badon kam sisa ya ki jing Arab namar haga tien jong blay kala tho naga gospel jong Matius kalnong ba arpsan ki khot ba sopho pinsyam ba hakani ke gospel atho sai kat thasin ba pile ha ita iwe para barit jonga kata pile enga tingong ya ka seng jong pilale ya ka we ka kam ka ba krawe nak beta ba pensubha ningkong ya ublay try kenrat tinga kentu ya pi ka seng ba nangi sikmat bada lockdown kalat kelenti gide ban knerlam ya ki badan kam ke jing Arab Omdei tang hane sinong jongi ngiso thu menda ba bi ekran bat i presiden jong kane ka seng kila don sibon ki jing thmu ki ba ba nak benta ban Arab nak benta ki badon kam si saya ki jing Arab ngai internet ya kane ka spirit jong ki nongelam ki badon saya ka quality jong ka leadership ban petlam nak benta ki badon kam ya ki jing Arab te ho ha kane ka por ni yadon hang ni ban sakhi ya jing pli ban sa pli no ai ga yeng sibun ki jingduna ki jingdon kam ha kane yeng sam tengah trai lengba ka seng ban lengba ni ka sinong ban lengba phi ki bawan hang ne ngin saya pek ya ki jingdon kam la dang ila simet ni no senyang lam kat bang i don kam tam ha ka laj la don ki ba ya pasiom ne ba ya kran tena kaliam jungi ka sinong ro ngin sepersang ban ya kran Hagai day ba ka department jong ka MSCB kamtam isar DC don hang ni ngin subhaban yarap lam ban penyo connection free habai day bat kane ka longyeng long sam wala idon sibun ki jing diko hang ni hang tai habai day bat kane yang sam ngam na kwa banda jar than namar phi baro phi baidan hang ni kle i lagi jong ikmat kle sakil jong ikmat ta sa sien kublai sibun ya phi ka seng kamtam ga jing alam jong i presiden barang ba pinang yai kiu saprang nagawai kapor sagawai kapor panang yai kentil ya ke imlang salang ban pek ya ke jing don kam habaro kiliang habaro ka imlang salang jungi krang ba imlang salang jungi ngidon kam ya kiseng ki batrei ya ka mon sobha ban kentil ya ka dong ba ka than jungi bat ki breu jungi ki bas sa ha kane ka dong ka than jungi boro Pagi pai bat pagi yoi ya ka imlang salang jongi don sipon ki basen jing an lo ban yarab yaki apa yoi ya ki pakum kita atong ihon ban syupekai na banta jongki ni dai ban kner ya lagi ki
sang sot yangi ki ba mat ya ki jing jin jar jing duk jing kel du jing shem pap kawan lak yangi jing khot kalong ta Shaki borjong ka sorkar Upang hikmat batu Leis yangi Ide bandon men sinting atit lem Banyarab baleis Yaki to ki bashin jinjar Ki bahab hasifan Kaki badon men sin ism ay Yaki bamad ya jinjar Tunge dublay on kakuyaki Hajing imban lai kasi sang sot yangi ki ba mat ya ki jing jen jing duk jing ke du jing shem pap kawan lak yangi jing khot kalong menta Shaki borjong ka sorkar Rupai hikmat batu Leisen ayayi Kini kesengi kalong kesengi ke pensa jingkan mau Om day tangi kitra jo kini ke ying hak bakin sa shimti Nraikan pensa jingkan mau ya ke Joint Action Committee of Passenger Vehicle Jong Artli ki constituency Kibla mi syakmat na kebentar benok senyang ban pensna ya kini ke ying. Kadan ke ketin ke boong ketin pareng charity begins at home. Kajing le bah kajing le sebun kasdang nala kajong ke ying. Presiden Secretary ke dekot jong ke Executive Committee jong ke Joint Action Committee of Passenger Vehicle. Hapdeng jong ke jing kamai kali ke jong ki. Hapdeng jong ke jing syong tat ke jong ki. Na ke jing kamai kali. Hapdeng jong ke jing syong komiti ke jong ki. Hadir mikir lap ya bat klei i ke ni ke yeng. Kala palang bat kilalong ki riulan ladi. Na ke bentaban pai khamat syaka ni ke long yeng kabadi ke parodok ke parasnam jongi. Ba haba ki pet ya ke yeng ki isen ai. Kilayo ban pentai ke ni ke yeng. Kumba kalong hakani ke por ke bentah. Banyo yeng kalong ka ba bat banwat ikinong penyo yeng kalong ka ba shitom hadu kata ata kadan ka ketien ka baong be the voice for the voiceless ka Joint Action Committee kala penpa ye ka jinglong rangba ban pen i bakidon ye ka bor ka sur ye ki duk ki rangli ki bomdon ka bor bat ka sur ban penmi lani ban yeng halak ke jong ke kejam. Kani ka yeng kalong ka yeng jong ke jingker khu. Kalong ka gift ka bakitrai jong kani ka yeng kinum yo su lano lanuru. Ngen saya syam ya ka birthday ka jong utrai ba unong penem jong i Jesus Christ ha ka balakha ha ya u tangha isam kulai. Kong ba i jong a pilong ka mensim ka ba koridor jong blay. Blay u ai fi kani ka gift. But kani ka gift kadai ka bala IA. Kani ka yeng ka balong ka banlat na ka jingshit yung kasngi na uslap na kalaer. Nraikan mau ka gift ka bakam kong sanipi kadai ka jing IA ka jau blay. Ya utrai jongi u Jesus Christ ngakwa ba kani ka yeng ha ka bau blay but u mensim bakut un syong hapo jong ka. Ta kani ka gift ya fi ha ka ba pio artli menta but kani ka ar phukandai terik kan long kap jing pensa jing kan mau ha ka jing em jong pi ha ka jing em jong ki bahayeng ki basam but ka jing em jongi ki ba sakilang ha ka ka por ka ba menta ka Joint Action Committee kalalong ka home givers to the homeless
Manu perlok bait. Kiban mi syakmat. Naga bentaban penyo yeng ya kibreo. Lani kat nungut na pleng jopi pela prisna yeng ki bah sem jopi ki bom dan yeng. Ngait skam bai kong isu thu bah. Ya ka jing ya ka jing kriat. Ya ka jing ya syam ka jongka halai jong yeng trap. Ibadan has marsanda jong ka ni ka yeng ka jong pi. Ngas ngau le ran habang yeng hang ni namar batang sipya ru ngaklam ai. Ngas ngau le ran. Nre ngas ngau ban ai ka burom habang yo ban kram hang ni bat ngak nget ru. Baitai jingkran jonga kan prung ye ka jabing ka jong pi. Bat pin yo jing mentoy na ka ka banga ngakran ha ka ni ka puar. Ken mau kong tang ka ni ka wei. Ki yeng ki balasna de ki yeng trap. Ki yeng ki balasna kum ka ni ka yeng ka jong pi do mau blok bakadeng bakatin. Ki yeng pakidulan ki balatay de ki tais de ki mau marble ka yeng ha ka batang sipet ka jing internet pakai jing ibhabreo. Nreken mau kong kata ka yeng ka sa tang ka yeng. Ken mau kong ka yeng ka sa tang ka yeng ha ka bau parang uang house. Ka yeng kamut. Nrenga kerpat ya pi bakani ka yeng ka jong pi kan kela sya kita ka ketien ka bau uang parang home sweet home. Ka yeng ka barham. Ka yeng ka basaat. Ka yeng ha ka ba pinsandur. Ya ka long ren yeng ka jong pi. Ka yeng ka ba pin yeng hala ka jong ki kejat. Bat kan long ka yeng. Ha ka ba ne ka di ka jaka na ka ni ka yeng. On ra ya pi show lum jing tep. Ha ka ba blay man sha ya pi. Ka ni ka yeng ka long tang ka yeng shong basa ha ka perthei. Ka yeng shong ne ka jong abu jong pi. Ka dei ha beneng. Ha mau tarasan pini I ka dan bun ba ki yeng trap. Bat ki yeng plang. Hang ni ha konstitusi mai rangru. Ki dan ki yeng ki bedang dei tang ki yeng trap. Bat ki yeng plang. Mano ban pai kmat ya kini. Ta kalong ke jingkeli. Ladang isyan ya tang ha ka Joint Action Committee of Passenger Vehicle. Jong ka mairang. Kata ka bamut. Kamentoy ARUM. Na ka banta ba mangingin wan ban saki. Ya ka ka ba kani ka Joint Action Committee. Kalale ka kamba ka bakraw. Kaburam kabaningkong kalit sa Joint Action Committee. Ningkat baki dekot ke jong ka ki bala simkia na kabantaban ai ban penlong ye kani ka yeng bat kani ka sngi kan long ka sngi ka basa jingkan ma ka jing em jongi ku blai sibun kong blai ker kui pi ku blai sibun ki khun ki kti jong pi kenang san kenang roy na kerman scam bo pa jong pi ru long resort bas scam bat kani ka yeng kan long ka yeng ka badap da ka jing sok ba ka jing kemen haba piyo ya kani ka yeng ki umat thang ki jong pi kong ki kelalong ki mau landai ku blai nyarap ker kulang ngi baro akani ka por Shua bangan syong ngashimi kabu ban ai ku blai advance Christmas bat snam tmai bak suk bakamen yang ilang baro blai ker ku blai sibon ku blai sihajan ngi kene ka yeng sadien kalong kum ni ban ngi kene ka yeng smat kalong kum ni pat pe ha ka ban kong ngim la klem dai ku blai ku tu ka media ka ban kong ka ba lapan pau ya ka jinglong jingman jong kene ka yeng hak bangi kum ka kur ngali ngami thu ndrei ladon ki nana nang tai na po waindo telefon janga ki ong ba kam dei ka yeng jong ikon jong itai tang ondang alapet ba sha namar ya srem dur ba ba ka kimi ada pin penyeng ya ka kimi badi nei pin mi thu ba ka mano ba dei dei kun mano dei kimi mano te kum ta ngaro alai thu bat ngilawan hang ne ha po nong klau bat ngi lei I sisa dala ki jong ki kmat ba ka long sisa ka yeng ka badap da ka jing ka bakraw ba habang ipet ini persna ru ngi isnei namar ba long ibaduna ka jing long dokhat met jong I habang ipet ya kini ka pasala jong ru ngi dap da ka jing isnei namar ba imlong ibabiang har kom perkhat perdan ki jong I ru te tamba kum ke kur ngimla ban le ngila persyang ban ya
no senyang bat hai tai por ngilayat ai ka message sekikur kijat ba lakum no ngidei ban le nam ta kani ka yeng te hadien habut hang ta sungkot te kiladon ki nong eram kiladon ki nong no senyang habai dei bat kani bat ngilawan lagi kendo sardar ro ngilayo ijengmut nai bat ki lai tho yangi ba ki don ki association nang tai na po mai rang ngam tep na kani hak ta po te ki ba ki don ka banta ka ba crown nam ta ban pensna ya kani ye te ngilai kran bat i sardar mo sardar terus ngi ba ngimla ban lit ban ong bangin pensna mangi ya kani ka ye namar ba ngim kot bor hendrei kat ka bangila kat ka bangi don kat ka bangi ki kur ki jai ki no senyang te ngin persang te kumta hadin pat onda ngila don kum kata ka jingmon onda ngi ki katu kat ni namar ki ka jor bha ka jing perkhing hati por bang ngimla banwan chani na gani ka second lockdown te kumta idon i we i kur jongi nang ne i padeng sian bangil IT hei sapek ma fi kumno kayat te onda layatho ba kalong kumta te ngi sa perkhat ba ngin pen khano iwe iyeng iba i tang banyo ban ka kamera shen bat ijing boom te ngi la pensna ya kata bat ngi la long kumne kumba kalong tre ka jing sngongu jongi kalong na kani ka joint action committee jong kamairang unit ya ka ba kala penwan ya kani ka jing perkhat haki bakin pensna ya kani ka yang ngat harai balada ki breu boro ki don kum kani ka jingmon jong kani ka jesi nginnum yu isu kum kita kita yang nginnum yu isu kum kita kita yang ini kini kijat yang kiba kajesi kalapansna to blai undon kat bat fi jesi ngachu ai ka jingker khu kerdo ya fi kajesi na po merang dang ya chakpan ya ki jingle babha jong fi to blai najrong unyu i unker khu kerdo ya ki kam ki jam ki jong fi ban ya ka executive committee baro bat ya ki president secretary bakin un ai haki ya kamet ka bakot ka bakya knang ba kinla bantre nakamta ka jingbet jingbiang jong ki briu ka basyam ya ki jingjenjar haki yeng kisam ki jong ki kumta ngamdon e ban kren khublai sibon ye gini ki jingle jong phi gini ki mati ki jong phi ki ba phila penon kam ban kumbalaya ngom da mdei tangkani kiyang ba phi lale ndai kin sadon ki weiru ki jaka ki ba phin sa ple ya kane kiyang kum ya ha kane kwa te tangkine tien ki ba khndian ngakit bot ki ruang ye phi ba phin don ya kamet ka ba ko ba khya bat phin nang ya chaprang ha kin ti ya jong phi nam ta ban te ya ki long ying long sam bayo ki badon shisha kata ki jingeram na kamenta kajing don kam jong ki katba kidang penem bansa yangi hagne sla jong patai ban yamir jingmut habi de kajingwan jong ka lockdown ka baar hangni po ka jala ka jongi ba kumno nginle na ka banta ki jongi swa ngi kampat perkhat nam ta jong ki we ngi perkhat swa yala ki jong namar ba usnyang uban hei ubangi ngijulum ru kamsim na day ba ang mangililum na kiway ngilum betang na pramangihi te kay karay ka ba penmi yangi kalong ba ngi ngimya kot bor bat kiway ki kenhun bangin ya sam da ka bangin chu kit da kitrok na kini kitay hendray ngi tingi sam be dala ka jong ko umsep ba ngi thiet hiru da ka jong pisa te konta ter hadin mangladap ya kita ki paro ngi sngaw melung pat si ki marjan ki marpa ki ba ngi yui kilong ba ki don pat sa ki ba kham kurdu susu banyi ki drivers ki jongi
Tedei halor kata kanong rem. Ngila simbyang sik senjam, mo bat balit ngilai keren ngiyong bala kuno kumno. Ngin persang man save na kafon. Lada long kat balong ru ngin nya persang ban ya pasat lang. Ya kajing nok senyang kajongi wala ilong hai bor ibarit. Ngim ya kot bor bat kiwi-kiwi ru. Te kan long ka ikai kajing kerku ke bakrau. Te hadin kita ki barok ngilayat ngilalap ya sibun ba kilong yeng. Om tang kajong pi kong rilin. Mo ndai tang jong phi wat num sngorem wat num snowi ndai ngibun kilong yeng ki bana kaliang jongi ngilaya persang menta ban ya pensnai ki yeng kisem ndai tang hang ne po mairang ndai tang po mo tharesan hendrai wat sepo ki jantia hills ru kumju ngilaya i kita kamram ke jongi bangin pensnai kilong yeng kilong sem ki ba lakrdu saba palat baknang makin lat yo slap ya kal air nang makin lat ya jingsit kerang jong kasngi bat kumta ter Te kita kedik senjam ki ba mangi menta usnam hi. Ngi sim ya kene benta. But ka ba khamso tenat pat kalong. Leng ba ka JCPV mairang unit. Kelala ban pendap ningkong ya kalong yeng. Hang ni po mairang jong ikong rilin. Ha kaju kapor. Kadai ka jingkar khu ye phiru kong. Mo Marsenyo district kumjur phiyo ya ki yeng ka batmai. Watlah ngi senyang tang pranong nya kali. Kamsim ladai bangilet ya krong, kamsim ladai ba bangilet ya pan. Nang ki he spa na ki he pho. Ngimsim lalaj ikum kita. Henry da ki senyang ibarat ijongi lingba ikamai jakpo ijongi baman lang kasni. Ngiyale sitom ban rat dingkhong ya jinglong duk jong jat benreu ke jongi. Kum bangingi tep ba kejela ke jongi bala keren do sordar manne. Bangi nang dei sisa kata kejela ka banang wan ka basan. Ha kata ke jinglong duk. Te kum tangi ko ban rat dingkhong ye kini ki baro but kum juru ngada pide ban bo ye kesngi jingkan mau menta kesngi ka ar pandai terik mai wing ar jar ar puwe kesngi nong krem ka ba kadai ru kesngi yorit jong kemairang ba kandai ka jingkar khu watla kamsim ladai kata kabahe henry ijingjau ibarit inora yo ya ka duriau ko bahe nang khamla ka batut kum kangap suki jai ban ya ka baphiyo da kum kading tangkat no lalut ndai kangap te lada ka bathiang tam lada phi phliu sibilor kan slam bandot yang tok sibilor kadai kata kadai jingjau ko baret ndai bathiang du tam te kum juru nga su kan tu kan pham ya phi we kham tam ya kilong yeng kilong sam jong kilong kur kilong jat lah hakanu no ko kur lah hakanu no ka jat lara kadai hakani ka it ka hima lara kadai hakani ka snong ka thau ka dong ka hula balakuno kumno ru tosi nginya ai ka ti ka mon ka ti ka diang klem da pet sin klem da pet perman la kidai ki bala sa slem la ne kidai ki ba trash nong la ne kimdai kita ki ngin pendono ya kum kita ki baro da ka ba ngin pet chwa ya ki jingdon kam ka ba khama namar ladang impet chwa jing don kam ka ba hakmat ya ka ka ba upat ba lani ka long breu man breu ko jongi ka don kam don jingmut bangin yawat burom le ya ka perthai ka thong ka ba ngingi kwa ka long ba ka service to mankind is service to God kata ka dei ka ba ngingi kwa ba lakuno kumno ka ne ka mensim kan le lang sa baro kipat ba jong ka ri khasi jantia hi bro kowe balakuno kumno ki dei ban ya alam kakti kamon ti kediang ndai ban suang ba tang balayo eladi ya ki we ngam perkhat su ndai ban suang ba tang ka am ka ho kamdon ndai kejat ban riu jengi babun sin ngina bokum kita kidon be tang ka am ka ho kamdon ndai nang ne sakmat ngi dei ban ong lakuno kumno na ka jingyo ka jonga kata ngan bu no na kabanta ka jingdon kam haksi snem yole se kidon kinu ki badon kam ngan ai ka jingrap yaki kata ka di ka thong ka ba kumun su anuk sa no lada ngi mentangi di secret si phau tang ka we secret si spa tang ka si pocket lada ngin pen bu no yo tu si phau tang ka si we secret lada si spa tang ka si pocket na kabanta tu gilong yang ki bakordo ngatrai haksi snem kala lang lai pun rewaja lada si spa tang ka si sngi tekum kita ki brokhat lai pun rewaja haksi snem we la bana na kabanta si song secret ngatrai kam don jing ya kani snong ani kani ka dong ka hula makan le I kamba bat kam kraw nak banta ka jingbet jingbiang ban wara ya kata snong ka thau ka ba ipu ka ba ipeng ka ba itnat bat ka ba pernai ngatrai ka dei kata ki baro bat khadu kentang yawai kumba ong hi kaktin jong kiriu temen ba ong kaksut bat kasnam hadu sieng hiru ka batam te kumta kani ka jingle ka jong hiru ka wan sisang ta ladangi perkhat
tangila di kelabiang Henry kasing kasnam kamsya kaksud kayap her ba kasnam Henry ladangi pensong nong rim hapat yakum kita kiki baro habong hadu siing hi ke Batam te kemut bila di menasong tu ba yakum kita kiki baro ngasuken tu kitbok kirwiang hi kong rilen ba pin nang im tibriu tiblay im song pra song sang ya hakalenti ke badai le ya kanu da kajing tibriu da kajing tiblay wanra ya kani kalong yeng kajong pi ha kani ke yeng ke Batamai da kaluki mai om da ka luki khnang ba kalong yeng kalong sem kajong pi kan phu kan krai kan bit kan biang kerhai sadhai junam la junam tang ding ni kentien khublei sejar ngo ti bro Isya batar jingin pema kijing jing sosa ting ting pis ngau roki omma shanoban phet lakun kila hang ni dam kan ne kasni manai mansip lam yapi Dera jingyalam Bente jong ublay Ban knera kikti ban ngapi sende Dan tu kerdo Kong ni ayapi Tonang sya tonang klan Ringkat kikun kikti Maulem kong nyanyi haki cingguai lagi kman bangin kwe syaki baduk bangin tanjing terku terdo kong ni ayapi tunang syat tunang klan ringkat ikun kikti dan maulem kong nyanyi haki cingduan lagi kmat bayin pe syaki badung mintan Islam nang kawe lama JSC Ki kamba bhaya ki wei ban syakri Yang in ong em nyakam toy siman Ngin nyarap em yudok urang li Islam nang kawe lama JSC Ki kamba bhaya ki wei ban syakri Yang in ong em tangkam toy siman Nyarap lem yudok kurang bi Kanongis ngau sarong Halari lejang Inyai minong sama rababa Hala terpenjing ban tembang Ban langkanuksa Yakilong Dim jong Islam JSC Ban long kanuksa Yakilong dim jong Islam JSC Kawangan kap uribon kum kadat jong kecing pli ye kan kayeng Batamai blale subon nda ka JSC miring unit nga wa benong sikentien ba kani kadak jong ka jinglap ha kamdei tang nang jong ka JSC ndai jong par khoi kitu baladon kiti ha ka ban benmi ya ka jing senyang ya ka jing yarap ha ki no ki benta te ha ka kerteng jong ka JSC bat jong ka district administration nga order ribon mapli kani ki
tadi.